Ngeit sha seh ha ka jingim hadien ka jingïap. Ha ngeit, balei phi phim ngeit seh? Bad ka bha hi ban ym ngeit. Hynrei te baroh shi jingim ngin hap shu ñiew tang ïa kita ki pop bad ki kam babha jong ngi. Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Namar ka jingïakynad hapdeng ki jaitbynriew Naga bad ki Kuki ha Manipur ka dang ïai bteng, ki pulit ka Manipur ki la leit shaw ïa ki 51 ngut ki khynnah skul kiba dei na ka jaitbynriew Kuki bad kiba leit skul ha Jawahar Navodaya Vidyalaya Ramba, kawei na ki skul kaba don ha Ukhrul District jong ka Manipur, kaba dei ka jaka ba shong ba sah ki Naga. La aiti ïa kitei ki khynnah sha ki pulit jong ka Saikul Police Station ban leit buh sha JNV Kangpokpi. Kine ki khynnah ki kynthup ïa 20 ngut ki kynthei bad 31 ngut ki shynrang. Ka daw ba ki pulit ki pynkynriah noh ïa ki namar ba ki don ki riew shim kabu kiba don jingmut sniew ïa ki khynnah skul ruh. Ka jingïakynad ka la sdang naduh ka 7 tarik mynta u bnai, ha kaba la don palat 30 tylli ki ïing kiba la shah thang ha ka shnong Litan Sareikhong, ka shnong kaba don ha khappud ka Nagaland bad ka Manipur. Ka sorkar ka pyntip ba ka la shim bun ki lad ki lynti kumno ban tem ba ka jingïakynad ka dei ban kut noh khnang ban lah ban wanrah biang ïa ka shongsuk shongsaiñ. The Tangkhul are started burning the houses of the Kuki in Litan Sareikhong in presence of the Central Force Police, Assam Rifle. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming! How much you honk, yeah? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style, bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time.